Saya simpat nak lihat Good News TV. Yang sumbai pi baro sini ke program ke kerpang ke cumi kini step. Kami ai kerteng wan ban mani. Ai ku play pi baro ke kerteng petiang ke im. Jong tuai munong penim cumi uji Yesus Kristus. Hagini ke step ke jing puson ke ketien ke jong play ngala pensiong nong rem. Nak kitab proverb ke lenong ke baat hulai. Kerkot ke bakat pra bat ke bakat kendai. Kitien ke ba ong kumni. Naba de shisha kandon kandong. Pada ke jingkermen jong me anam atno. Tu snow kukun. Bat tu long start. Bat tu yalam yala ke do nuot. Hagal linti. Kapang jong ke jing puson hani sep kolong. Ke jingkot jingkia ke bakumno. Ke do nuot jong pi. Ke don. Ke jingkot jingkia ke bakumno. Ke do nuot jong pi ke don. Ke jingat linti. Baru blay. Kanong kabas no tunat bat kanong kabas penki mensiam lada ngila ban pet bat ban yo i lupa ya kalaway jong ka jing im jong ni lani ka e ka ban seja la shibit la shai kiski ki benai be kisnem ki ban wan bat kan ni kala ban yarap yangi bangila ban yadan na ki jing e kala ban bat kan ni kala ban yarap yangi bakino kino ki basnio ki jingja kino na banja lada ngila ban ilapa ya kalau way jong ka jing im jong ni bat kan ni kala ban yarap yangi ban pelait na shibun ki jing e shibun ki jing jinjar bat kan ni kan I si mengi bagi ngintip kalau way ka bakumno ngin penbek lepa ya ka jing im jong ni habangi perkat ngani ka ketien laway kamut kabayadai bat kapor lani ka ayom kawan sawan ngimla ban snguthu bat ngimla ban syampang ya kapor lem dangi perkat ya ka balalek ya ka menta bat ka ban sawan kapor ka don lai tli ki ka balalek no ka bak ka menta bat ka ban sawan ka ketien ka jong blai ka ong pa kapor ka don hakikti ki jong blai bala ong ba kala ai ya ka jingkermen na ka menta kala way ki jong ni habangi don hap deng jong kapor kani kapor ka bangi ni don tang ka way bat kata kalau ka jingkermen na ka menta kala way ki jong ni habau bleng la penlong yangi ka kapor jong ka kemi ka jong ni wa ahingi ya ka do no wa ahingi ya ka mensip wa ahingi ka ta ka jing sngau hapo jong ni bangi la ban perkhat ya ka jing im jong kala way ka jong a ba jong pi bat kalong ka badon kam baka do nu jong ni baka mensim jong ni kan yai ki bangi la ban yu i ya kala way ka jong ni kalong ka ba e hap deng ka jing ya lenti jong ka jing im jong ni habangi perkhat ya ka jing ya lenti ki don ki por ki ban long shisha ki por ki ba e adu kata bat ha ka jing long brio jong ni ki ba bon nangi haban yu i ya ki way baki ya lenti ha ka jing im ki mat chibun ki jing kerku ki mat chibun ki jing ba ki yo chibun ka spa bat ki kiu sa parang ki e baro kalong ka basuk ya ki kum ki brio ban bishni ya ki kata ka jing ya lenti kata ka jing snow jong ka do nu jong ha jong ki haban yu i ki way baki ba ka don kata ka jing long hapo jong ni ka bawan hapo jong ni bat kata ka jing bishni bala ong ba haban ni don kinjat kan ki jing bishni ka banang mi isngi kanang san kanang roy kata ka jinglong jong ni ka jinglong pihun ka jinglong bishni ka jinglong asap jong ni kanang san apa ka yo jaka ha ka do no jong ni balong ba kumno in penlong ya kata ka do no jong ni ka bakwat ka ya pi ka nu do no ka badan ni ka jing pihun ka badan ni ka jing bishni ka badan ni ka jing asap kepada ni ke mensim ke jing bagi orang ke mensim ke jing wat dong ke jing watnya kata ke dei ke donut ke bapang ke pemdon ni ke jing kot ke jing kia ke bagi kena bat kumnu ngin yo ye ke donut ke bakot ke bagi kumnu ngin yo ke mensim ke badap da ke jing ie da ke jing isne da ke jing snowlam kumnu ngin yo ke donut ke badon ni ke jing snowhun ke badon ni ke jing kemen ha bayo ie ki wei ki ba habai iya ki way bekisuk kabamdan ni kajing bishni kabamdan ni kajing ele persha kadon kami ni ki parlop ni bangin don hasna jong
Haba nyai bat ublei. Haba ublei we lam ye kelem ti yai jongi bat ye yai doling kat bat u ka e ka ublei une ya ka jing im jonga ba jong pi kalong un penlong ya ka do nu jonga ba jong pi ka do nu ka ba kwat ba kia. Ka do nu ka ba tap da ka jing i. Ka do nu ka ba tap da ka jing snow sin ai. Ka do nu ka ba tap da ka jing snow lan. Laong bah ka snem arajar khandai ka Harvard Health newsletter ka thok kumni ka ong baki bria ka baju snow tunat ban sngap jingrai arpo bat laipo minute man na gasni kiduna ban yo ya ka BP bat baka jing tiet jong plong snam jong ki ulong ba biang bha kata ka de jing syam jong kini ki real start ladangi ni snow tunat ban sngap i jingrai kaya rap ya ka jing tiet jong plong snam jong bat kat nutam haba ni jan bat ni mani bat ni syakri yo blai kan ya rap kambon sya ya ka men siem jong ya ka do not jong kan long ka badan kam bangin jan badu blai un hikai un nyarap yang un ai boring bakata ka do not ka jongi ka patap da ka jing pihon ka patap da ka jing syuan ka patap da ka jing isi un pen kelai ka sya ka do not ka patap da ka jing i ka patap da ka jing isnai khot lang yang baru akan ni step tungin yai baru try bin bakan ni kesini ai bangin sedang ni kesini da ka bangi khot yo try punya lam mag betin ni ka jing jo bakata ka do nut ka bapang kan yo pat ya ka jing khia pat kan yo ya ka jing iet ka jong play kanang bah bangi pet ya ki wai pat inum yo issue ya ka jing duna ba ka jing plot jong ki nangin yo i ya ka borong jong play jadi ka dor ke bawah beliau ke jong ublei ublei uni rap ini ublei no ai bor ini bagi yo ka dor no ke bakot ke wakia kena bagi laban pelong ya ka jing im jongi ke bakmen ya ka yin ka sem ke jongi ke bakmen ki perlok bagi la ka dor no ka long ke pang ka yin ka sem ke pang ka im lang ka sa lang ke pang ka ri ba ka jang ke pang kalong ka bakong san ban pelong shuai ka dor no jongi ke bakot ke wakia kenang bangin yo ke yeng ka bakmen bakot yo kia im lang sa lang ka bakmen ka bakot yo kia blame Christian blame ai bo na kam ta borong minya le chuble jing duai blame ber kupa jing yu bab neng ni wan dem ke slajat ki bakut ki jong me ko pa ni step ya ngo eme pat try sa chi se pa bakum ni me penla yengi ban khien ki jing thia jongi para shwa bangin sedang ki kam ki ti ki jing tre jongi ki jing pule jongi haswa bangin ya kani ka singi ka bangin tip ka e bangin ka ndo ko pa ni wan ban bu ti ya di haki kesang di play badon po so me try to yarap ini bangin ya bat me hakani ka jing ya dan people grim jongi kani ka pertai kan rat ka do no jongi ka pang ka mensim jongi ko kan rat ba ka tap da ki jing pihun ki jing yeshun ni doai kin ko pa ba men khia e ka do no jongi men pedap akan men sim jongi da ka jing sok ka jing men ka jong me men penlong i ka do no jongi ka pedap da ka jing i ka jing snow snai bat penlong yang i ken ko try ki khut ka jong me pada bangin ya bat me try angin ya ki ba kwat ki ba khia ha ka jing im ba kan jam sim ka jong pa ba i shimingi bat yalam ki don sim jong me diang i ka bangu jong ma bi ki pop ka jong ha ka kerte mu jisu doai amen